khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ki nongtrei ASHA kiba don hapoh ka lama jong ka Meghalaya ASHA Workers Union, ha ka 1 tarik u Ïaïong 2023, ki la rai ban bud dien biang na ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka jingpynkiew ïa ka bainong kaba ki dei ban ïoh. Ka union ka la shim ïa kane ka rai hadien ka jingpynthymmai ïa ki nongkitkam ha ka jingïalang kaba la long ha Jaïaw Shyiap Lum Pyllon Dorbar Hall, ba la ïashim bynta da ki ASHA na kylleng ka jylla baroh kawei. Bad da kawei ka sur ki la pynkhamti biang ha ka Kong Mira June Myrsing ban dang bteng ïa ka kam President, ka Kong Badahun Dkhar kum ka General Secretary, ka Kong Fiona Tyngbung kum ka Treasurer, bad kiwei de ki nongkitkam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ka Kong Mira June ka la ong ba ka union kan sa bud dien biang ïa ka jingdawa na ka sorkar ha kaba ïadei bad ka jingpynkiew ïa ka jingsiew bainong hadien ba la dep pynsngewteng ha ki snem ba la leit noh. Shuh shuh ka la ong ba lada ka sorkar kam sngap ïa kane ka jingdawa jong ka union, kum ki ASHA kim banse ban sangeh noh ïa ka kam, namar ba ka jingtrei bad ka jingïoh bainong kam ïahap shuh katkum kane ka juk kaba mynta. Ba phi la shah jied biang kum ka nongïalam jong ki ASHA, kaei ka thong kaba ha khmat eh ba phi don? To, ha kaba nyngkong eh nga sngew ba ngan ai nguh ïa U Blei ïa ki jingdon ryngkat ki jong u, bad kumjuh ruh nga sngew ba ngan phah ïa ki jingkhublei sha baroh khoit ki ASHA jong ka Meghalaya State kiba la pynjop biang ïa nga sa shisien ba nga lah ban long biang kum ka President kaba thymmai jong ka Meghalaya ASHA Workers Union. Te ka thong kaba ha khmat eh kaba nga don ka long ba kumto, kumba ha ki snem kiba la dep, na ka liang jong nga nga ju ïalam ïa ki ASHA ba ngin leit pan ïa ka pisa na ka liang jong ka state government ba kin kyntiew mo, namar ba ki siew tang 2000 tyngka ha ka shi bnai kaba shong dor 66 tyngka shi sngi. Te ngi sngewthuh ba ki ASHA jong ngi kin ym lah hi ba kin im kumta. Te ngi la don hi ruh ka jingïakren bad ki health minister kiba la leit kiba rim mynshuwa, kum i Bah A L Hek, nangta i James Sangma. Te na ka liang jong ki, ki la kular, ki ong ba ngi ngin examine shuwa ïa ka kam ka jong ki ASHA ka long kumno. Te hadien ba ngi la dep examine, ki ong ngin sa ai ïa ka rai ïa phi ba katno ngin lah ban pynkiew. Te hadien katu na ka liang jong nga nga la pyrshang ba ngan bud dien, hynrei ka khlem poi shaei shaei. Te ka thong jong nga ka long ba mynta hadien ba nga la ïoh ban bat biang kum ka President jong ka All Meghalaya ASHA Workers Union, ngan hap ban pynkynmaw ïa ka state government ki jong ngi halor ki jingïakren kiba mynshuwa ba ka dei ban pynkiew noh ïa ka jingsiew jong ki ASHA na ka liang jong ka state government. Kat haduh mynta na ka liang ka pending dues te kan ym da don shuh hi. Hooid, ki dang don ki jaka kiba sa kut khyndiat khynsoit ha kaba ïadei bad ka MMBS. Ngi la ïakren na state ha kaba ïadei jong ka NHM bad ka health department. Ki ong ka pisa ka la poi. Tang ba ngin ïa pyllait noh hi. Te nga tharai shen kin sa pyllait lut noh hi ha kaba ïadei bad kine ki pending dues jong ki snem kiba la dep. Ka jingeh kaba ha khmat jong ki ASHA kaba nyngkong ka dei hi ha ka liang ka pisa ka tyngka, namar ka jingtrei ka la long shibun palat, ka duty ka la long so heavy na ka bynta jong ki, 24 into 7 hours ki hap ban leh ïa ka kam. I jingsiew i long, i dei beit i incentive na ka liang jong ka NHM. Te lada ki trei ka kam ki ïoh, lada kim trei ka kam kin ym lah ban ïoh. Bad kumjuh ruh ki don ki case kiba ki ASHA ki long ready ban trei, ki long kloi ban trei, hynrei na ka liang jong ka department hi, ki health department mo, kum ki VHND, lada na ka liang jong ki kim lah ban phah ïa ki staff kum ki ANM, ka mut ki ASHA kin ym lah ban claim ïa ka VHND incentive. Te ka mut ka jingïoh jong ki ka rit shibun palat. Te ta ka daw ba na ka liang jong ngi ngi kwah ba ka state government kan nang leh ei ei ba kan nang kham pynheh shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingsiew jong ki ASHA, khnang ba kin nang lah ban trei kham bha ïa ka kam. Kata ka thong kaba nga ong ïa phi naduh mynne, ka thong kaba ha khmat jong nga ka long ba ngan ïaleh ban pynkynmaw noh ïa ka state government halor kiei kiei kiba ngi la dep ïakren mynshuwa. Ki dang don ki minutes kiba ngi ïakren naduh jong u A L Hek bad kumjuh ruh jong u James. Te mynta ka la dei ka por ïa ngi ba ngin pynkynmaw noh katkum ki points kiba ngi la dep ïakren mynshuwa bad ki kular ki jong ki ban pynkynmaw ïa ki. Na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union, ha kaba nyngkong ngi ong ïa ka state government ba kan pynkiew ïa ki jingsiew, ngi khlem buh kano kano ka dor. Ngi ai lad ïa ka government hi ba kan jied lane ba kan pyrkhat katno ka lah ban ai. Hynrei haba ka khlem ai kumne, lada ngi ïa peit katkum ki dor jong ka juk kaba mynta, ngi sngew ba ngin dawa beit kumba 9000 ei ha ka shi bnai, khnang ba ki ASHA ki lah ban im kumba 300 tyngka ha ka shi sngi. Ngim banse ngin hap ban mih sha madan lane ngim banse ngin hap ban sangeh noh wat ïa ki jingtrei kam ruh. Namar ka duty ka la long so heavy, ngin ym lah shuh ba ngin trei. Lada ngin trei tang ïa ka kam ASHA, ka mut ki ASHA baroh khoit long kin ym lah shuh ban pyndap ïa ki jingdonkam kiba ha ïing ha jingsiew iba rit. Te lada ngin ym trei ki kam ki jong ki ruh, ka dei ka duty kaba ma ki ki la buh, ki ai beit by order ïa ki ASHA. Hooid ki ong ki ASHA ki dei ki nongtrei mynshuwa, hynrei mynta ïa ka kam pat ki shu ai beit da ka hukum ïa ki ASHA ba kin hap ban leh kumta, kin hap ban pyndep kumta hapoh kata sngi lane hapoh kata kynta. 8000 duna. Ka conference kaba mynta ka dei ka conference kaba san jong ka Meghalaya ASHA Workers Union. Ka mut kane ka conference ka dei lut na baroh khoit ka jylla Meghalaya.